Saya sempat ni pedang subhai pi sharing program ka bakerpang na kabanta ki khna ka storytelling na kabanta jong pi we bangange scam be ki khna ki badan lang ha ga poru gi ne snap bhai gi story man ta ka sngi na ma kan ka story ba snow tan na bha kan ka story ka ba ai jing sneng yangi bat ka ban hikai yangi kumna bingin ya man na ka sngi ka kerteng jong ka story ka bangange thu e pi man ta ka dei I aku I badam itai khna kan I kerteng I aku I badam bhai tai aku jing dom bit ti aku tepi ida dom shisha bat pinyo snow gen story pin sa tip kat no kata ka jing dom jong aku ti to gen ya poino sharing story pla kwa yo snow na mi kan jing to khana ma ta sni Hai. pla snow tanat ban tip shapang tai aku Hai. tengaro ngak kwa ban yo tip no shapang gen story to gen ya poino kloi hi sharing story man ta ka sni I aku ha kan ni kata ka we ka sni lo ong bala wai school baro ki khna kila ya comment mon da wai school phir phi comment am da la wai school la shong ha po school baro shi sni la puli ki lessons ki jong phi nang ta pada la da le ki we ki kam bala I miss jong phi da la wai school de la stanat bhai am ti ma san ring ka bel baro kha ki khna kila ma re kila school de na kyong la wai school tang I aku pati I kham la ban le kum ta namar belai I dom to pray dom belai you tang baka dor jong ite jing ima bha da dom sha itan nan na sha ima na dor Ima. pi ko ban long ki brio ki khna ki badom Em. to gin ya pe aku long kum no belai dom menta ga sni ni aku ki snyu ki jong I ki la shu yang sha jong namar belai la dom sha bapalat kum ta I kham kran shu ye mis jong iru I kham kran shu ki para khna ki jong iru shu marre bet I marre shi papa jong I la wan shau school kan I bat ila wan shau school I ha ta sni da ka cycle de man ka sni aku mars kendo I papa jong I mi shom ani pa fila wan ani la kamente fila wan teaching bam de am yangai che ki ligum ta Henry ha ta sni em krani e shu snap bet man shu pet bet ki khmat ba he ta ki sni ro ong pi ki ba yeng mo te papa jong I mars kendo aku yong aku fila wai school ko ma she kran man ka sni mo im te ja yu mo ye aku te itai aku isu snap bet chu pet be papa jong I kum to im tre krani e te kat bai dang nya kata ka cycle papa jong I yong pet aku kita ki sunflowers kita sni gen kita rong you ki sunflowers Yellow. yes ani was start bagi ni kina rong yellow te mar san pet kita ki sentiu am itu aku yong ngam itenat kathap long ngam ka kamera ne ti ong ngam itenat ragi ni ki sunflowers ki pang ki khmat jong aban pet man ka sni am ni papa jong ila ngom man ka sni she ro be ta ki sunflowers ki po mo ha ka sni ha ka jing shit jo ka sni ki ka we shani ba chatai jing itenat fi ta ki sunflowers ta aku pada yong ngam kwa pet ragi ni sunflowers min ta ka sni mar sin ong kum tai papa la asmo thu imat ini aku la jai la dom thrai ni aku min ta ka sni te kat banang ya nang ta man ka sni aku she kenduru kita ki shiri balong perlap habet aku ishet bu iki so kum to ban ai nang te ishet bu ka kat kum to ban ai kita ki shiri ishet kawang yaki te papa jing I ong knang man pin smot nat moi aku yong aku pe kita ki shiri kita nang te po lor tro ma te kita lai kali kita ki shiri basi lor perlap habet aku yong pe kita jing internet ma phim kwa ban kran yaki yang ngam kwa ra ban kran I dam hai le aku no ishim tu mau ta badan to jang kawang itu ki shiri di tu shiri try de bikin nang kran kila alngo bikin ang jayo aku try mo de bikin nang kran so bikin nang kran te ki shiri pet sa kan I aku te papa ju I la shu pet sa I ang jayo ini aku te anda bala poi haye I aku ila rong hapa kamera nang tai la let uniform ki jo I la le kiliang jan te papa ju I kliken I ang pidam balai kwa kran aku dam palat pida fidam pi she kwa kran na pi she lia kum de fidam Kuat keren dah. pi she snga pe jajan dan pada ki manda dom ki le kum no ki sho ne dan de ki be she brio de da dam ti she le kum no pi she snga pe pin da dam Dan kapun sia syok. dan ka puan pada she snga de dan ki brio ki manda dom am ki snga pe chumi tang tu ki umat bitar ma ki ong ka tu ka jingwan po ka jingwan ru ka ong ki umat bitar ki mitang de
Ti dan pada ki benda dom ani ki hela ba yang tu ki mai be kan tu la ki jong ki jat beriur ki ong da ka phareng ka personality ken la ka jong ka kom express ya ka jing dom ka jong ki ti aku pada ide jat beriur bam la ra ban express hang tu ku ta shu snap la shu kun la shu yang ta ki snyo ong pi la shu saw ki man ani la i maha ka dur ti papa je ili aku ni shim da ka dot ken yong shim di da ka ni aku di da ka dot ba fin tengan ma ti aku ngam tre di ya tu ka dot yong ngam kwa ban di itu ka dot ti papa jo yong di aku di ba fin sa kham snu jai na ne jing dom jong pi ti suki idi shisem nang ta arsem lai sem ba ro khat la lut ka ta ka dot papa jo ham ka li shu ite batang shu kli aku insa dom shu thada kam ka li shu thai i apa jong ni papa jong ni aku ide iba stane ide bum stane Start. Kaya iba panlong if iban ang papa jang aku di bastan. I didn't bump. But cool down. Oh, kade. Ti namar balay I dot ide ban pen jai i. Dadat nang tai le kum nu li I tu jing bam belong kum donat tu te. Yong shim bam ni mo aku yong ngam tre re ban bam tu jing bam. Yong kum ta papa jing iba bam si bam ni jing bam mo. Ti kum ta ila dan san li jing bam hang ta. Ila bam i wei. Nang ta la bam si wei ni kong ti yong tre bam kan hadin bar kata jung bam la lut kata liang am kala thli kan ti la kham jai hang ta ti anda bala kham jai kum ba ong gidan ta la kham cool down ma ti ikli kan pidom yang ane aku pidom ya papa jong pi ne namar ba pidom kan ni yang aku ngamde ba dom pi pidom me ne yang ngamdera badam me yung jai po school na mentaga sngi yung tharai yung bete dang le dom ke tamala kham jai yung tharai ti yung yethu yang amo balai fi dom mo imla ra ban yethu shu snap be imla te ban express ban batai gum to papa ji iber bastan le khno ishim da kata ka sada ya ba ki kala pencils ke yung shim kan ne ka sada bat ke ne kala pencils draw fi dom ya ka draw hang tu mo ba ya ka bangan siyo ban tip ken mo fi dom yu te da de ba dom shi dom da de bam krante sa sneu ti aku ro sa shulong duki sa shulong dai ni sa nei te ita ila shim no ya ta ka kot sada bat ila draw ya tau mau yang undi ude mau u banga yan men step for banga one school banga jintot au ne mau bat bar ka chi school ke le ki bar school ke le ki ben yang banga or hangta pida de order ki ben ki brifi dom na dom dai aku la dom pala la or bat anda bala de droy tai mo i draw se tawi khna yang ni de u khna u bakarteng u sham ur ki ben yang at pi banga or ti bar kha ki parlo ru ki la ya rakhi ben lang kila yo min sim no ta u shamam kila ya rakhi ben lang tang ba ba kham rakhi tam bar kham rakhi bon u de tu sham u ba bas niu ba tu sham i see you tu sham yang kum ta yang la draw kan yo ta u sham ru nang ta sa shipang i draw yang u ni u de ata me meji i mesta i pil song du ata kan pil song te fen u ni du ata ba ham na ka te fen jonga man na step ba ro shi sni kham yo ba mi na takadaw ngal asmu dom palat bang kham yo ba me ke penjonga ni papa ila snap de na takadaw mo ti snap be papa ila shu snap be kat ba ong aku ken sa shipang ya aku idro da kating up yung bali pi dro ya tu kating up da kali itu kating up kani kating up ka bawan ban bam itu ata jonga kai bang kala ra she itu ata jonga papa la sam rakhi ken bayar khi pi menta la sam rakhi ken ti kom ta la ra no yota ya la ra no yota u ata mi la dom shi shate sa shi phang bada ila draw shi shu la yo ti paper shi bun asam kham jam mi tai aku i draw i miss jong no jong yo ni de miss jonga i bawan ya rap yanga haka tu kapor par bang or ila khli yanga la penyarap yanga tang ba shit yanga nang ni am so bang ra ba shit i miss yo mas mudam ro ken be shit tang mas tenat ro mo bila ya rap yanga kum ta kat nang tai la nang draw sekita ki knai nang tai la draw ki din nang tai la draw sa kaling la draw sa kat be nang draw kata ka jing dom jo i kala nang duna kan ti ski bre ken ma yu to ka cycle ba wan shaw papa jing yam I draw se to ka cycle nang tai se sta ban draw ki ni ki din coconut
Tiap am ding coconut. Ti idroi tu ding coconut ru ani, nang ta ba idroi ki jakot, nang ta idroi ki sentiu, ba suki la klet chapang tu mau, la klet chapang kata jing dom jong I, ba menta la sedang ban rekit. Tiang itai papa jong I la kemen ken nama bi aku lam dom show. Tinga ko ai pi ban pili pi ken, hatu kalong pom ne mandam. Kalong pop bandam. Tiền rây ka kwa ban yetu epi ba kam long pop bra bandam ma kam nei lei bandam tang ba ka ru kam express jong pi ken la de ba pi dom am pi mai ki brief li show ki brief ka ta kan la long pop hende la de pi dom ti la de fim pat le ye pat long pop re dang shu dom ti baru khat ki brief ki dom baru khat ka jing long ki feelings ki jong ki jing snow jong ka jing dom ka jing ting nang ta kya ki pat dem ki jing snow ki jong ki badan malong normal hangi tambangi don kam ban manage ken ki feelings ki jong kum ba manage ini aku am ila shu draw ila di ken ila shu draw itu jing long jong baru khat am kum ta la nang cool down dai te anda bla cool am ti sala ken ban num dom show ken ti ma firu am da fi dom Fidi benda aku menurut kita ngasi dia aku ni kena lah dom dia yang let meroi yang tu rakhi meroi lah ni bafin klet noti tu jing jam tu fi lakin ti she draki ti jo pi she drong nang ta jam meroi nang ta suki am fila ban ring mesin dia ring mesin siapa ring mesin sabar ring mesin siapa ring mesin sabar nang ta nak jadi fila ada bela kunta di lani di dot mo kembali aku ni di dak lani dak dot ban long cool dia ban kam jai mo nang ta pa de fila ban bam donut kamba bam aku lani bam di so mo ba fin long ba fin kilet no ki tu jing dom jong pi tang ba ka ba kam kong san am pi ka di ba fin ya thu ti ye ki ba he jong fi ya thu me ne ye thu papa ye thu kong ne ba jong pi ye thu ong ni ngadam nama ba kumta ye thu de fi ya thu am ka salat kin ya pi ti bin salat ru ban le ki ba dei da fi ya thu am pi sat de niam sakum le be ka ba bakla kan ti anda pila ye thu ki ba he am fin sa kam so ba so ta nat kin ye le de nang ta pa de pila ru ban tho ye ki ni ki jing snow jong pi dan ki bri bas tanat ban tho am pila ban tho ki journal ki diary jong ki tho ken tho na snow kum ta la ja kum ta min ta kasni la dom ke jing ya dom ba di perlok jong an de jing dom ba imis na sha be shi mis shaban kham le bakla ru imis yong ya bang dom banga le bakla ti tho kan ha ka diary dan pa de ki bam das tanat ban tho ki la ban dro kum dro aku mononang ni bas tanat ban dro Mendosta bandra jindra. Yal na thanai basta na bandra gidan rota. Te pila ban shi draw ken kita jing snow jong pm draw hada banda klet ken ye kita ki jing snow jong pi pila ban pin ru. Lan ni pila ban le kai di kitu ki play do te kitu le kai di kitu ru ken. Te squeeze kitu ki jing dom jong pi ken sa ngat nga sadang duna ru ken. Dan bade gi bas snajing royam la ban snajing roy ken shi panga jing dom ma snajing roy sar roy bade mari ken. Ma tie findala ban le kini am ka sayra be phi ban control ken ye kan dika jing dom jong phi tang ba halor ki baro mo ngin kin mau ken ba ngi de ki khon jong no fi de ki khon jong no fi Blay. kon jong blay de bat u blay ula ai bor ni mo len ba jong jisu bangin la ban smooth thu ki bangin control ki emotions ngi na mala dangin control ki emotions ngi am ngin sap nam dan masu thu ingi na marting dala dom tangi iwe ni dom ya ba ro khoi tik wi kim tabram pi dom balai de anda phila pa de manage ki jing dom jo pi phila Dubai ha jisu na lor ki to bar kha ki bangala ong ye pm ye thu ki ba he pi de ru ban Dubai ken ban Dubai ong jisu ma dom pala nan ta kasni na marba la ja kum ta ha po school jo la ngala kum ye shop be perlo jo la kum ye dom la kum ye kini pencil ha school pi Dubai jisu ong jisu la ja kum ta jisu long kum perlo tama pa jan ba ni te la long kum bangi yo ban ye thu yu kum ta ski sa ja le ta ki jing dom jo pm ang ta fin salaban ban long ki khina ki ba num le ka ba bakala te kataro ang kan mau kin ga Bible phi kan ga Bible na ka shi nong Ephesus kan nong ka ba saw ka ka ba apun riu ko ai phi fin pin bot lang na din jong ama ang shi nong Ephesus kan nong ka ba saw ka ba apun riu Arpun riu. Kan mau hama sa polilindat ma. Kumni ang to bitar
tu bitar Henry wat le pop Henry wat le pop tu wat ai tu wat ai bakasngi bakasni kan sap no konsep no haka jingki bitar hajiki bitar jongpi jongpi Sngo ga tin jongbli ru kong tu bitar nama de ban bitar teng teng ki fru ki le bakla amingi ni de ban bitar tamangim de ban le pop tingang is kamba kan ga story man takasni kan ya rap ingi bangin la ban im kum kita ki khna ki ban nang ban manage ki emotions ki jangi ma ta kan pangin dubai teng teng yam la ma de la die teng teng la ongi man takasni teng nganum le pop ma hendre la kum le pop am min step teng teng la dubai ong nganum le pop man takasni baro shisni la mo tia shi bedamiet pada lakum liapam def ngin ya duwa yu jisu bo nya rap ya ngiken bangin laban manage yeki niki jing snow ki jangi the khabar ki khmak ki jong pi ba pin bot ken jing duwa ni din jonga ong jisu ni aingo ya me ba me e jingi ya rap yangi bangin long barabor ki banang ban manage yeki niki jing dom ki jangi Ninum la adalah dia Jesu. Ni don kam. Ya ke jing rap jome. Ya rap ru yangi. Menginkan mau ya kan ke story. Jong aku ibadom. Bat kan ya rap yangi. Ban long. Kinong job. Bangin bitar. Tambah. Nginum lepom. Ya aingo ya me Jesu. Ba me snow yangi. Hakatan Jesu maduai. Amen. Ko beli shibun yangi skam ba kanika jingi to khana kalong ga jingker khu yangi iwe bat ngin la ban ya kum ki khun ki jong blei ki ba jong.